Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Ïoh khusnam Mahavir Award ka Nongstoiñ Social Service Society ha ki kam shakri paidbah. Lap ka Achik Holistic Awakening Movement ïa ka jingtrei torti ïa ka Jal Jeevan Mission ha Gasuapara, South Garo Hills. Sdang jied samla lud under 17 ban pyntbit football na South Garo Hills. Bad khublei khatduh bad leit on ki paid Mawlai ïa ka met u Bah S D Khongwir. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Ka Nongstoiñ Social Service Society, NSSS, kawei na ki seng trei mon sngewbha ha Nongstoiñ, ka la ïoh ïa ka khusnam 26 Mahavir Award 2023 ba la ai da ka Bhagwan Mahavir Foundation, Chennai. Kane ka khusnam ka kynthup ïa ka song pisa ba 10 lak tyngka ryngkat ka syrnot bad ki mementos. Ka NSSS ka la shah jied ban ïoh ïa kane ka khusnam halor ki jingtrei jong ka kiba ïadei ban kyntiew ha ki kam shakri paidbah jong ka community and social service. Na pdeng bun spah tylli ki NGOs ka ri India la jied ïa ka NSSS kawei na ki. Ïa kane ka khusnam la pdiang da u Reverend Father James Anderson Syiemlieh, Director barim jong ka NSSS, bad u President bathymmai jong ka NSSS ha ka 23 tarik u Naiwieng ha Chennai, na kti jong u R N Ravi, u Lat jong ka Tamil Nadu ha Raj Bhavan, Chennai. Ki nongpynïaid jong ka Bhagwan Mahavir Foundation ki la ïadon lang ha kane ka jingïalang ai khusnam ha kane ka sngi. Nalor u Reverend Father James Anderson Syiemlieh la don ryngkat lang u Reverend Father Roland Lyngdoh, President barim jong ka NSSS, Reverend Father Ditender Lyngkhoi, Director bathymmai jong ka NSSS, bad u Reverend Father Severin Lyngdoh, Treasurer ka NSSS. Thank you, sir. Mynta ngi don hangne hapoh Chennai, ha kane ka Raj Bhavan, kane ka ïing jong u Governor jong ka Tamil Nadu. Ngi wan hangne ban wan shim ïa kane ka award, kaba kane ka Bhagwan Mahavir Foundation ai award ïa ka Nongstoiñ Social Service Society, kane ka NSSS kaba ngi ong barabor. Te award kaba ai kaba 10 lak tyngka ka pisa, ai kine ki mementos, kine ki certificate baroh. Te kum ka organization jong ka Nongstoiñ ba la shah jngai bah, hynrei ka la paw kyrteng ha ka ri bad ka ri India hi baroh kawei, ngi dap da kmen. Ngi ai khublei ïa ki nongtrei jong ka Nongstoiñ Social Society kiba la don shitom. Hynrei Fra James, Fra Director la i, la ïoh ïa kane ka award. Fra Ditender ïa ka dei Director ba mynta. Te bad ki staff jong ka Nongstoiñ Social Society kiba la ïatrei shitom baroh. Ngi dap da ka jingkmen bad mynta ngi la ïoh ïa kane ka award. Te ka Nongstoiñ Social Service Society ka la paw ha ka ri India baroh kawei. Governor jong ka Tamil Nadu u wan ban ai kane ka award mynta ka sngi. Te ngi ai khublei bad ngi kitbok ïa ka Nongstoiñ Social Service Society ba ka nang lah ban trei shitom shuh ha ka kam pynroi ïa ka social work ha ka district bad ha ka jylla baroh kawei. Bad ngi kyrmen skhem ba ka nang lah ban trei shitom shuh na ka bynta kane ka organization jong ngi bad bun ki jingmyntoi ba ki briew kin lah ban ïoh na kane ka organization. Khublei shibun. Katno nga dap da jingsngewkmen ba ha kane ka sngi ka Nongstoiñ Social Service Society ka la ïoh ïa ka khusnam ne ka award na ka Bhagwan Mahavir Foundation, ïa ka award kaba 26 jong kane ka Mahavir ha kane ka sngi hapoh Chennai, Governor House, Tamil Nadu. Ngi dap da ka jingsngewkmen ïa kito baroh kiba la kyrshan ban poi sha kane ka thong. Khamtam eh ïa ki GB members, ki staff jong ka Nongstoiñ Social Service Society kiba la trei shitom miet lyngba sngi ban pynïoh ïa kane ka award na ka bynta ka organization. Ngi ïoh kane ka award mynta ka sngi da ka pisa ba 10 lak tyngka, ka memento bad ka citation. Bad kane ka dei ka burom na ka bynta ka organization jong ngi. Ïa kane ka award la pynbna paidbah ha ka 12 tarik u bnai January 2023. Katba ka jingtip ruh ngi la ïoh kham hashwa, ha kata ka dei ka 26 tarik December 2022. Te ngi ai khublei shibun ïa phi baroh khamtam ïa kane ka Bhagwan Mahavir Foundation bad ki trustee jong ka kiba la ai ka award ba jied ïa ngi bad ïa kiwei ki NGOs ba dei sawpli ki NGOs ha ki field bapher bapher kiba ïoh ïa kane ka award. Te tang kine ki ktien, khublei shibun. Ki nongïalam ka seng trei mon sngewbha Achik Holistic Awakening Movement, AHAM, ki la leit jurip ïa ka jingtei ïa ka top um Jal Jeevan Mission, JJM, ha shnong Gasuapara, South Garo Hills, bad ki la shem ïa ka jingtrei torti ïa kane ka top um. La shem ba tang ki ïing kiba don hajan jong kane ka top ki ïoh um, katba ki ïing kiba kham pajih na kane ka top kim ïoh um satia. Ha kane ka shnong u kontraktor um shym la pyndait ïa ki khlieh kor bad ka um ka la tuid lehnohei sha madan madiah. Ka jingpynpur ïa ki paip um ha kylleng ka shnong ka la long tamasa bad la shu bteng ïa ki paip tang ban dep rukom, la kynnoh ki nongïalam ka AHAM. U Clinton R Marak, General Secretary kane ka seng, u la pyntip ïa kane ka jingtrei torti ïa ka skim JJM ha kane ka shnong sha u SDO ha Chokpot ban bishar bniah ïa ka jingpyntreikam ïa ka skim JJM ha kane ka thaiñ jong ka South Garo Hills District, khnang ba ki paidbah kin ïoh ïa ka um bam um dih kumba la thmu u Myntri Rangbah Duh ka ri India. Sungma rang de ma na khon wa bai ba. Wa Bengali school dong ba de jok ki jok phak ki dong de tia. Chi jok phak ki dong jok. Thep rang dong ja. Thep dong thari jok khon. Thari jok. Wa men thingki na bari ang imang inspection ang ko da kaha wan da ke tal chinga ya sub thingki ke sadonga ya no na ri baha wan da ke aro ya sub thingki an ke ka thama ke riang donga ya Gasuapara area wan, Gasuapara circle wan. Na ke chinga inspection ko da king wan, wa men thingki rang oba matam crack ong barang ko na kaha. Aro chingni bang daw ni da ke mungna satisfy ki jak barang donga je kai wa welding ka nang ki jak barang ko matam ko welding ka ha. Men uti beben obviously ko welding ka nang ni ba wa side rani ko ba wa connect kang barang ko ba matam ko bisung welding ka ha, wa ba nami welding ka ja, alag lok nang welding ka ya. Wan da ke mungna ya JJM ni bidung ora state government de anching North Eastern mai ba region de 10% gamna nang ya, central government ya 90% gamani gamen. Ya rang ko nami da ke mungna chingna subita na gen chumure na mai na bata mai na no ba tau ni ke da ke mungna yara JJM ni vision ni ke da de every household ni per individual na per day 55 liter ko de jakha na kata man gen nimna bisuni vision dongan diba ya vision ara Indian vision ongkar ma kata kainga tau ni ke da ke manderang ya 55 liter ko sakprak na mana de chel jok tau ni ke da ke chi jok karangan banu ba thik ong jingana. Basuk ba joka, basuk ba jokja daking ana wan ki badi abo de thep rang ko thik ching ana. Uno de thep thik cha gen chimure chi jok prak ki galaya. Flat program dong ja gen chimure arang nos tonga soil erosion. Wan da ke mengna chi rang ba blongen safe ong ja. Uni ke men aro bang sungwarang an complain donga. Tau ni ke metam de wa jian sap tingki ara sungni chukhal ke ba biap sung na nang achim. Di ba metam de wa un ke ba biap rang o tingki rang ko stonani kemen, chi rang pressure rong jingana, wan da ke basa ko ba de, tamo de, tingki rang ko construct te ka ana, di ba pipe rang ko rang ki ja gali don ko ba biap rang ba donga Gasuapara area wan, ang ni ching complain rang ko man, suani kita de, wan da ke mengna, aro ya village, ya de rural area ong ani kemen, wa, mai ni akan ken, wa VWSC donga, wa Village Water and Sanitation Committee, wa committee rang ba bang batta mai ba un da na keng keng dong khu jenga. Complete tong aming asa jok mai barang wa JJM ni bang batta area rong complete tong aming asa jok 70% ba 60% de complete tong asa jok di ba da na keng keng an wa VWSC committee member rang de dongan dong khu ja matam area o de ba matam tu sunga han di ba bisung district chi angi approve ka khu ja inga ma PHE officer angi mung ma approve ka mo kuma sijan di ba bang batta an wa VWSC member rang an dong jana wa dong ja gen chimong o de after completion ni jaman mai de ki wa kura JJM kura rang khang na man gen mai na rubai de after completion jaman de JJM ni mai bane kita de rules and society sa community sa ko de rang khang skang ro kono de ki rang khana kita ba dauni kita kemeng na mamung wa VWSC member an committee rang dong ja gen chimong de ukor sawa rang khang gen wa rang ni gemen chinga dauni kita ke district mai barang ko ba PHE officer rang ko ba engineer rang ko mo olat na ska South Garo Hills ni ko specially wan da ke ya Gasuapara block area ni JJM rang de PHE rang de Chokpot sub division apa uni gemen chinga Chokpot sub division ni SDO ko mo olat na ska ka sapai na ya. Ka Club Authority Gasuapara South Garo Hills District ka la pynbna ban pynlong ïa ka jingïalehkai ïa kine ki shnong ban jied ïa ki samla lud shynrang kiba hapoh 12 haduh 17 snem ka rta, katba ïa ki samla lud kynthei ki dei ban long hapdeng ka rta 12 haduh 16 snem ban shah hikai pyntbit ha ka football na kane ka thaiñ. Ki khynnah ki ban shah jied kin ïoh lut ïa ka jinghikai ha ka football khlem da lut ei ei na la ïing la sem. Kum kane ka jingjied samla lud kan long ha kylleng ki shnong ha ki lum Garo. Ka jingïalehkai ban jied ïa ki samla lud shynrang bad kynthei kan long ha ka 15 bad 16 tarik Nohprah bad ka bai rung kan long 20 tyngka marwei. Ka jingthmu jong kane ka jingjied ïa ki samla lud ka long ban sei ïa ki rang bad ki thei football ba kynsai na kylleng ki shnong na ki lum Garo. Muthrungnam, anga Gasuani Harmistar Amrap ong·a. Aro anga saksa Kachalang Club-ni player aro member-ba ong·a. Aro anga iako president secretary-ni palo anga da·o iako talatna gita sikenga. Chinga club-ni gita dingtang dingtang Kachalang Club-ni gita tournament-rangko ong·atenga, kal·anirangko ong·atenga, jekai football ong·ja, cricket ong·ja, maina dake dingtang dingtang kal·anirangko chinga club-ni gita organize ka·ronga skangoni Gasuapara playground-o. Dake mynta changsatai chinga mija riangba 2022 bylsioba IKF India Khelo Football ingkaba ni trial-rangko Gasuapara playground-o chinga ong·ataha. Dake uano select ka·giminrangko chinga dingtang dingtang state-rangona Guwahati-rangona watatenga. Da·oba changsatai chinga 2023-ni December jaw 15 16 tariko ïa Gasuapara playground-on All Garo Hills-na trial-rangko chinga ong·atainga. Uani gimin chinga Kachalang Club-ni gita sakat team ïa aro mihchikrangko mutmutlatna ska, mihchik aro mihbshiangko mutmutlatna ska, na simang ki sku nangbarang bak khorai ka china ïano entry ka·anirang donggen, entry per head 250 dake entry-rangko ka·na ta nanggen. Dake mynta simang ïako ma sina skang ode, details-o ma sina skang ode, un gimin phone number-rangko contact ka·im na sngat nang tu man ïa lakon tel. Ka Mawlai Town Dorbar ha ka 24 tarik Naiwieng ka la leh burom ba khatduh ïa u MLA banyngkong jong ka Mawlai constituency, u Bah S D Khongwir, ha ïing shong jong u ha Nonglum hadien ba la pyndep ïa ka jingleh niam na ka bynta ka jingjahthait ka mynsiem jong u. Ha kane ka jingïalang leh burom ïa u Bah S D Khongwir, ki nongïalam shnong, ki riew rangbah bad ki paidbah ki la wan ban khublei khatduh ïa une u nongïalam uba la shakri ïa ka jylla la bun bun snem ha ka jingim jong u. Ha kane ka sngi la ïoh ka jingkren na u MLA ka Mawlai u Bah Bright Starwell Marbaniang, MDC u Bah Teiborlang Pathaw, u President ka Mawlai Town Dorbar bad kiwei kiwei. Ki nongkren ha kane ka sngi ki la ñiew tang ïa ki katto katne ki kam radbah kiba une u nongïalam u la ïehnoh shadien ban sah kynmaw bad ki ban ïai long ki sakhi ba rim bad ki ban ïai long ki sakhi ba im ïa ki mati jong u. Hadien ba la dep ïa ka jingleh burom, la leit on ïa ka met jong Bah S D Khongwir sha lum jingtep ka Balang Presbyterian ha Nonglum ban tep don burom ïa ka hapdeng ki jingjaw ummat na ki ba ïeit ba thon jong u. Kawei pat kaba kum ka Town Dorbar ngi buh jingkynmaw. Kum u briew uba synshar ïa ka shnong, kum u rangbah shnong, i la saiñdur thymmai ha kaba ïadei bad ka jingpynduh noh ïa ka patta system. Kaba ha kata ka por ki briew kiba thied jaka kim shym ïoh ïa ka jinglong trai ka jong ki, ka jinglong trai ba pura. Wat la ki la dep siew dep bad thied duh ïa ka jaka, hynrei ki dang hap siew ïa ka bai musur lane ka khajna sha ki trai khyndew. Kum u rangbah shnong, hadien ka jingïohi ïa kata ka jingeh ka jong ki paidbah, i la ïakhun bad la lah ban pynduh noh ïa ka patta system. Kumba ka long mynta, kiba thied jaka ha ka shnong Mawlai, ha kiwei pat ki bynta, ha kiba la thied, ki la ïoh ban long ki trai jong ka jaka ka jong ki. I la long u rangbah shnong uba nyngkong eh ban ïeng pyrshah ïa ka system ha kaba ai jingbit shna ïing lane ai permission shna ïing da ka hima. Ba i la ïakhun ba dei ban pynkup bor ha ki bor shnong, kata ha u rangbah shnong bad ka executive committee jong shnong, ba dei ma ki ki ban ai ïa ka permission shna ïing ïa ki nongshong shnong. Silent. Ki paidbah nongkynshew pisa Central Bank of India Nongstoiñ ki la ïakynduh jingeh bad slang khait ban sei ïa ka pisa jong ki kaba ki la kynshew ha kane ka bank namar ym don nongtrei ha kane ka bank. Katkum ka jingïathuh ki briew kiba kynshew pisa Central Bank Nongstoiñ, kum kane ka jingjia ka long bun sien na ka jingleh sting jong ki nongtrei jong ka. Ka Shumalika Das, Branch Manager, ka la ïathuh ba arngut ki nongtrei ki la pep trei ha ka 24 tarik. Uwei u la ïoh kam shawei bad uwei pat u la shim shuti. Kane ka jingduna nongtrei ka la pyndkoh ïa ki kam ki jam jong ka bank ha kane ka sngi, ka la ong. Ka Branch Manager ka la ïathuh ruh da kaba ong ba ïa kine ki jingeh ka la pyntip sha ki bor bahajrong jong ka Central Bank. Ka shong mynta ha ki nongpynïaid ba ha khlieh ban pynbiang ïa ki nongtrei ha kane ka branch, ka la ong. Not my money, I just helped you. Ka ong ba ngan ai beit da ka pisa la jong. Hadien nangta ïa mynta sngi ngan ym phah wan phai thylli ïa phi, ngan ai da pisa la jong na pla. Bad ynda phi la wan sei sa ai ïa nga. Ka jingpyntip na ka bynta ki khynnah ki ban ïalehkai ïa ka weightlifting ka ban sa long ha ka 2 tarik Nohprah 2023 ha madan Paham Syiem Nongpoh ha ka por 12 baje pdeng sngi. La kyrpad ïa ki nongïashim bynta ban ïapoi noh ha madan ha ka por 9 baje mynstep na ka bynta ban leh scanning. Kiba jop na kane ka State Level Championship kin shah jied ban lehkai ha Meghalaya Games ka ban long ha Tura ha u bnai Kyllalyngkot 2024. Ha kane ka sngi kin don ki riewkhmat na Arunachal Weightlifting Association Itanagar kum ki referee bad ki briew na Meghalaya State Olympic Association Shillong. leh, haba phi lehkai ïa ka sports, ka ju don beit ka sngi, ka ju don beit ka lad ba phin thaw ka history. Lada mynta, lada phi trei shitom, ka sngi kan wan, ka tournament ka dang don. Bad kumta ter ter phin lah ban thaw history, phin lah ban wanrah ïa ka jingjop. Hynrei pat paralok, shisien wei ba phi la ngat ha une u jingdih ba baroh mynta ngi pyrshah kum ka jaitbynriew, ka jingim jong phi kan long kaba soh ka dot haduh katta katta. Im slem kine ki team baroh artylli dang trei shaphrang, dang ïa minot thap ha ka sap kaba U Blei u la ai phi. Im slem ka shnong Pahamrioh, khublei shibun rangbah shnong ïa ka jingdon. Im slem ka FKJGP North Khasi Hills Unit, im slem ka FKJGP Central Body, mynsiem shynrang tur shaphrang. Khublei shibun, khublei shihajar nguh, tang ine i kyntien ba lyngkot tam, khublei shibun. Khublei i ba i la lah ban organize kine ki program. Lehse ka dei ka sien kaba nyngkong na bynta jong i, bad ha kane ka por nga sngew ban ong ba kam dei ka sien kaba nyngkong, nangne shakhmat kum ki nongïalam ki ban don ïa kata ka jingkitkhlieh ïa na bynta ka ri bad ka jaitbynriew hapoh ka Bri u Hynñiewtrep. Ka dang dei ka lyngkor kaba sting na bynta jong i ban organize kane, bad ka dang don shuh shuh ka lyngkor kaba khia nangne shakhmat ba ka dang ïai bteng ha ka jingim jong kum ki samla hapoh jong kane ka unit hapoh Pahamsyiem. Nangta nga sngew ruh ban ai khublei ki paidbah kiba ïa don shadien bad shakhmat, sha kadiang bad sha kamon, kiba la ïa wan sakhi lang ïa kane ka program football kaba organize da ka FKJGP Pahamsyiem Unit. Nangta ki player kiba la ïa don lang ha kane ka sngi, naduh kine ki artylli ki team, kawei ka dei ka Shanchona Sport Club, nangta kaba ar pyrshah ïa ka Dream Team Sport Club. Kine ki artylli ki team kiba ki dei ki la duh ha kane ka sngi, bad ki dei ki nongjop bad ki nongshah jop, ki dei kine ki artylli ki team. Bad ha kane ka football kaba organize da ka Pahamsyiem Unit, nga sngew ban pyntip sha phi ba ki don kumba 32 tylli ki team, bad na kine ki 32 tylli ki team, ki dei ki team, ki artylli ki team, ki dei ki team kiba la poi sha kane ka final mynta ka sngi. Bad nga kyrmen skhem ba kine ki artylli ki team kiban ïalehkai ha kane ka sngi ka long ka sngi kaba sngewtynnat bad kaba pyniphuh iphrang, pyniphuh iphieng na bynta jong ngi ki paidbah kiba ïa peit kai ha kane ka sngi. Bad nga kyrmen skhem ruh ba ka jinglehkai kan long shisha ka jinglehkai kum kita ki players kiba don ïa ka sport spirit, kiban pyni shisha ïa kata ka sap ka phong kaba U Blei u la ai na bynta jong phi. Bad Bad da kitu ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ban ïashem biang, khublei shibun.